Kubor nag-Phlim jong unongsan Hima. Kublai ki parlok parjor baro sasi sen ke pedang sumhai pi syak ni ke program ki sao ayom ki por ti parlok kuma play tip ka jingmut jong ni ke program ha ni ke program ni nyok banyak keren bat ki rew champang ki ba per laki long ki nong ruai ki nong tem ne ki badon laki jong ki sap ki pong ki jong ki ti nyok banyak keren bat pen sngap shapi ki parlok be ti menta kum ba pilih i ba hari ni kenti jong ni ke program dan ni ngalak ban ong ke bentah ni don bat iwei na ki ngalak ban ong i comedian mo ibanang ni napo than jantia bat ita ide ba Konel Phira ti yeki pedang sa la ni ki jingpen itu ngah ni ke por ngan IT bat ngan ha iba Konel ba in pen itu hapdeng jong i hari ni ke por ti Ba Konel ni ke por nga pring subhai pi ni ke program jongi ki sao yom ki por but atip ba wat la hapdeng ke jingbon kam jong ke jingim pi long ubun kam mo ti pila pelai ke por ke ko jong pi banyak keren bat ngi nang ta pen snow ki ba pi la ya lenti ha ke bade ni ke kam ke ba pidon namar bang athrai perlo jongi ki la ya tip hi shang jong pi ba pi long we ni ki Rangbiria la banong uba pen Rkhi was kutunat ban pen rkhi ki breu ma te ni ka por ngap jang subhai pi sha ni ka program jongi ti ba Konel ni ka por ngak ba fin shim ni ka benta ban pen itu yeladi but subhai tho ingi pi shong pi sa ha nang ta pade pi trai pi kita kum u mo but ye pi shat khot e kum no kerteng jonga dai Konel Phira song sa ang ni ha paneliar juai te ba ki breu baro ag ju khat inga o maslek ha te dan bi tho hiro daga kerteng jong ndai ba boni ki breu te ki tibet maslek te na tre komuno kai school but nga imagine ga kom but banyele drama nga Sdang banyale drama na do ki por bangadang le school asimta ha ki school week kumta kini ki short drama ta nga se ruai mat ngai thau jing ruai kumta ti kumta ter kat banang ya ki por hado ba nganda Rung kungwei na ki artist ha pa ka ne ka snong peneliar ngi te kumta ngaya bot lem bat ki wei pat ki artist ki ba khamrang ba ki ba khampau khmat hagne ka snong jongi bat ta wei dei o ma edran lalu ba dan show pli te ta dei wei ne ki comedian ba sakhe ba aban ong haga tu ki por ki jong o tang ba sni bok no ngim la ban ithoi o pai ba kim yo ya ka dor khmat ka jong le ni kum no u ak na mar ba ha ki por jong empat dan ni ga Phlim te ndai na ga jinglam len ti jong na ga jing tin len ti jong nga pai tho ya ka rukom ka action expression ki ba u ak ha po stage ti kum ta ngaro nga subot tain kedan ke jingwai ba ki set ai por mangi penmi gisur ka gisur penar ha anta ki sur bangi ni sina ha por le drama kumta ter kedan ni kumbalom ta jandap ni kumbalas pa tli ki sur ngala thau ki jingruai ba pher ngata na do ki jingruai na ka banta ka mariang na mata ka imlang salang na ki jingruai comedy ke jingruai fang jing age but
ki jingruai ki ba halading asngo ba ki long ba koridor hanga ki dei ki jingruai Parsi ki ba ni hakani ke juk ba menta ba ki nong snap ya ki sur pi ba ki snap tang hasla jong sur kim ngam jeliu ba dan ayu saptra jong kas po kum ki patri jong su tham kum to lai hakatu hirukom na persang ban thau kita ki jingruai but holiday hing sngo ba kita kelong ba kam kor aga jing jonga na ki jingruai baro bang la tha so tana namar ba ladang inyo yi kita ki pilong sha to bru ba don sap ubabun ki sap ndai tang ba don sap nri pi don yi ki babun ki sap te ba kana kwa ban bu ka jingkeli hak ba de ba ka to jing ong jong pi mane ba ka drama ngakwa ban ban yi ti benta ti kum bangila tip ma ba ka chat sukra man kan ni kladang to ka ka ba japat hadin jong ka chat sukra ka ba ki khun jong ka rat nyamtre ki ba hapo ka rat joai ki chait le na ka por ngo ba batai ngi khandiat chapang ki rukom bat ki riti ki dustor ki ba ka ne ka shnong la ni ka rat ka le pi ka chat sukra ba menta kala pau ba bang bala penyanyo daga sendra joai ne joai bat sigwe gi snong nong kandong hala ki rat ba phe ki penmi menta ki lumlang tangwe henrai haki porn swa ni saile hala ka jong ki dong ne ki kentai bat hadin ba haka haman laga sngiyo kum ga sngiyo musiang umta ni sai mi yo bat pen I ya ra ya rong ni ki sentiu ta ki ya shat kamat jang ki yo ta ki ong sat sukrak na ta ngi ya le ki ha ka por mit ba de ya le ki drama ti ta ti ngi kwa ban tip ba hadin jong ka shat sukra ma namar ba kumba phle thu mantan ka don ka jinyele kai ha ki dor bar hol ni ka baki ong ha ka tin penar ki ong ki yungwele mo ti hadin kat nus ngi ki shat penlong ni ki tu ki jat jinyele kai man pen berngai ki bai ba tu haki porn swa ki sat kai tang dan ki haki kat kum ke jing bon pa jong ka snong le ne jong ka tu dong kan tat ma ti dan ki ba le tang simit dan ba le armit ya le ta drama nang ta dan ki ba ki snong ki ba kham bon pa ki kum ga peneliar ba ka dulong ha porn swa ki ele ado laimet lantar te I kini ki drama ha porn chuang ya kini ki ni khat ka bamphalar ka mod bat ba ka jing ya lumlang ki khon jong ga snong bang ya ban pelong ka ta ka jing bam khana apo jong ga snong bat baro u khon jong ga snong ki ya bam na uju khiu pen I ya ke jing ya teli ke jing ya i vai ke jing ya tho no snyang sakata ga bam khana klong kat baman uba kam ruspa u tho kambon wadla umla ban bam ro andrai u tho na ka banta jong ki to ba ki duk ki sok ki rang li ki bam kot ma go bor ban ai ka ta ka jing aga jing cheu de aga ta rukom gan ni pelong ya ta pakata kala ya da ki pon pateng fi bat ka hadin ka ta de ha ki ne ki rurang ba ke don kita ke jing ya le ka ya le drama ka kindiat kan chat ndai kini ki briu jongi mo to ki por ki dei pong ki dei ki mahajan le ne ki businessman ha ki por riu ndai ki le ki pateng se do se Bangladesh ki ong se ta se silat ki le bet anda le wan nang ta ki yo I ba ki wan ra ki sur jingruai ba nang ta ki sa tha sene ba da ki daga tin Bengali nang ta sene ba da ki kelano daga tin penar daga tin juai nang ta ki arwai nang ta ki le kita ki drama ki
peni ha gini ki ha kita ga met jing le kai chong ki ta te dan te tang ki khon hi jang snong ma unu no ba kha ba don la ga sap ma ula ban peni hang to stage ya ka kata ka bau don ga sap ala de ba peni pai ba la de u nong wa sur wa hang to de comedy su peni kita ki jing le pen rakhe ki priu te akata kom gen Ladangi pai syaki benta ba pher jong ka jela wat hakari ru ngalaban ong ya kani kerukom hikai la ni ya kani kerukom kabangila ban ong kata kerukom pen khamti mjudon syaki wei pat ki benta jong ka jela ni jong ka ribra ko weru henry ya thongi khandiat balai ba hang ni hapok kari jantia kani bat kani ka jing ong jonga habang ong hari jantia kamut ya baro henry pin lap ba kani ka jing ile kai bam phalar mo ka ba fi ong kalong ba kalong kerpang tang ni po jantia haganu ru kom ba kalong kerpang bat sum ya tho ingi ba balai hadu nadu ki porman chwa ba hadu kani ka chuk ka ba mentaro kadang ne bai ta ka de ka jing penjo jong berim na do porm chwa te na do ki porm chwa ki kumbang ai thoi phi ba ki wan ra ta ki jing shat ma ki shat ki ba ki ne ki rutamen ta ki yo na ta ka ba ki let se bar ma ki wan ra ka ha po snong ang ta ban si pen berngia ya pai ba ha ka por me anda adap ka ta ka bam phalar ta ki jing bam khana te kum ta ki pen berngia bat hakani ka senang juaing ya don menta hado nyau dong te ni baro hi ni set le kita ki drama sen na do ki pon berem te fi ka senang juai te ka don ka long bat hi tang ni nyau dong chua te se kini ki kum ga mission kampong ro ga don pa nang ta ga chut ukhu ki kim snyang nang ta ki mentong ki la thul bo te to ki dang long dang Hadien tu ki ba long ba bon ko wan de tang ki so snong ba wan nang gendong ba wan so snong te bat ro ki don ha ki don ki tra snong ro te kumta ga snong hai man da pon berim ke de tang ne senang juai de ne ta ga daw kin ba kini ki bri hang ni ki su ya ki bumbot ya ta ga ba ai u long swa la hikai ki ban penne sa te pi na ga daw na ga ni yo i ba ki don kita ki yungole ki ong ha ki ne ki nyau dong yungole ka mot ka community hall kedor bar hall hai de ke dorbar hall but wale la khot ka yung wale namar ha to ke dorbar ma tip ba ka dorbar khasi ma ka de ong ka dorbar ble te nagar ka daw ka yung wale man ai ke to ke dorbar ka rai na ka to ke dorbar ko mi ha ka to ke ying ka de ban long ka ba lieng ka ba khoi ka ba hok nagar ka daw ba khasi ong ba ka dorbar khasi ke de ka dorbar ble te ka senang juai ro ni yagne ke jaka long dorba ni sukhon na ka yungole but ha jo poro ni pelong ya ta ke jing le ka sng ba ha ke ni ye ai por banu thai bersih kemana be tu ret dewa li tu nga de no umani tijak lam yo dulu dong mangga ngambo di de ma Nada kerja kemalan yengai mau ini mah di sini deh mau aja ngama milim senyau nang itu dah di boleh senyau ya bahasa bona di spring be hang tangkat teh apa gas apa kata thang jo
Yo udah bekas sebentar yo WhatsApp pada selap kami kejam pada apa. Oh, ngang gue di dalam juk kejam ni. Rangbiria me sudah kejam ini. Di dari obam je. Bam je? Hei, yang dah yo. Hei, sikit emu. Kenal kon ni paham dah apa ada emburu. Nè, boy pha ga đây the boy biên khana. The boy ngao pa de biên ku khana ba. Hey that ông đòi boy de emburu kon de. Nas ngao de quá ba một chat xua ba. Yo we chat con tung. Wait. Chiu ni, mere senyal tani ya. Hau ya dengan mata made. Orang apa yang untuk kita tak rupa minang. Tak bang pun tak dia ingat you. Kamu teh? Dugo tak rukom dugo ngat kana mere. Manga bau tu han wi ai prasa. Sikle agak doi. Atau tu bayu oh nama tu pan macam. Ade, dekat tu dengar cuma betia bengar. Oh bro, pedoi tak. Kok pabus kau miau rumah. Kimi gay tele asrayan. Pedoi nak cerana. Yo pa. Yo ngai nut pedet ngale iltis ngai yo. Ta than dat. Hey. Dat. Bret. Tiang dah tu. Ida rau ko mendio pedet sekejap dia. Tadi pun bit. Lu ngai yo angga. Belar. Sian, nasnya hujan tu bekor bagangan Rangbiria. Mana ngai angga? Doa dia dahim tien tu. Jar yin. Chin. Di. Tak ini gerkom di ni dah. Yo tai sang. Nu dengar adun ni dek. Depan ni dek. Rangbiria pada tu di besar. Ông mà thay với các tên này đang ở lỏng nóng. Đang vào ham vô đi. Để thao năng mà than vào. Mà tôi ra mà đừng có lính. Đừng có lính ngắt nhau ông rút đi đi vô rồi nè. Đó vậy mà chúng ta cái này rạp vô rồi là yêu thôn chịp. Đây, Phlim xong còn vần gì đấy. Nếu ông bị phai chú láo. Men. Men. Thằng tiêu cái gì đấy. Đừng bàn những ngân. Rồi. Đây, thằng nào đó. Cái này. Không. Apa? Nah. Sekejap mau yo kan uji. Dik macam yo kerja yo banja ni dik. Mau nak apa yang ni mah?
Sontonat ba Konel nomor ba ngam tip ya jing shisha jong ka kentin yung wale tang mo mental ba jing batai pensha jong pi na thara ki perlok jong ki papai ni video ru ki yo ya kata ka jingmut ka basai ha ba di ba ka to ka kentin yung wale ti ba Konel tongin pai pat skoi pat ka benta jong ka jing kali mo kata pa de ha ka ba di bat ka kam ga ba pi don nalor ka ni ka kam no kai ko ba fi ya tho pi dei ru aktor uba ngatarai kibriwi haba ki pet ya ki Phlim jung pi kida kemen kawai kida nong nok kumdu da su khpo tharai tarki mo ti batai ngi khen dia chapang kani ka kamak Phlim jung pi na du menu plus dang man rung bat hatu kani ka kam ka kani ka kamak Phlim ka de ka ba hiar pateng na ka jingle ka jung pi ki drama ni kumdu ta ga rong bisa ti nga wan se ni ka kam Phlim Hadien ba ngila seng ko wei ka seng ban snai ki Phlim mo ta ka ba ngi khot ka kram entertainment ngia don nga ar kon Phira at u rikoma lelu anta arwat kisumer anta uman bha kenjing bat nang u lonely Phira ngia don san ngot ngia seng ya kata ka seng ban mi Phlim ke bangi akhir teng ka kram entertainment ti nado ang to hi ngi penmi ka fast Phlim pa ang ni ajwai dan tiai ba ka de ban lo ka big screen ti kata de ka manisa ni hoj ngim don la ka seng ka bahe ban mi andrai ngi siulum bat ngi sia pan keliang na ki pelok pan rama anta dai ni bak no ka to ka Phlim kam dai ya yeu ba bat ade nang ta si ong ba kita perlak ong ba don mi no da ka Phlim comedy ma pi ong nga ba pi dai we ni comedian ma apa ke drama peng le ki dan bon ki fan apa ka sinong hi tharai ba ki vai ro kin internet man pa kita ka Phlim comedy te kunta ngila sna no ya ka Phlim chake ba dai hang to gan ba la akerteng no nga kum usle kabamut ka kerteng slek kami ni ka Phlim chake ti ha ka bai dei pat bat ka kajing ya linti jong pi ha ka bai ka kamak Phlim lakan usnem pila dan to do ar jar san ta kan ma pa tang ta hi long kam don phi ka jing ta na mar ha ka performance ngi ha ka ngi mar ma ga dei ke Phlim la jong la palai por la pa gan to mi aga to gi tang ha ki por ki ba ngim don bangam let school but they posti ha to por ki khna ki ipi kumno namar ba nalor ba long pi pila dei pa aktor pi dei Rangbiria ti ki khna haba pi hikai ki long kumno long kita sngap ba ni tang spa ye pi kila dar ki ni ta kir ke man ba ko por ba andai la yat pa de ka ngala ga jing kai ma man la batai kat pa de kia sngap dong sap ta bat ban da kat banang yat ke por de la mlen ya ndai ba kum to man ga snem ka ban Sdang pa de next year te gitu ki kena ki barang wan temai gitu ki juya kedeu kti ta ki smile tung ta gan syur ki foto kun ta gan tang ba kat banang ya ipot ki klek ta te mdat ngum ta ki school dan ne ki ji kai ma ring su lang ba ka sap dan ngat lang ba kum ne nge yo lat ban kren ba khnang ba ki prolog kin tip bat sngap tho ba kloi ban sam bat ba ban hikai ye ki bai ba de khnang ba kin bot magalti ba ka bang ngadan ti pi kumbang ong ba
ya kini kam Sdang suana do na stage na drama na ka drama te pat nang tang wan Hadien hagi films ndai hagi por me dang ak egi drama dan sibon gi drama ba hang ne adong jongi te haba kitang sudang kita ga drama kambik kyong te ka hol gala da batsman ta dang gi bam yo tiket ro man pen but nakata ga inga daw banga na kiu haga jingle ka drama but ka jingle ka drama nga sem ba ka kamsuk inga ban yaga film hi ba haga drama nga la ban sailut la ka put ka bor ban pen ilut ya ka sap ko bangadan nga yo lat haladi nga de master ma haga tu ga stage don gi pat ki ban pen wit inga nga la ban kai ta action ke expression nang ta ban le ban keren hang tu bat nga ju hikai ro ya ki prolog ba ya we sim talem sim talang bat nga ki ong ba nga ju hikai ki ong ba ha ka ba long comedian pidei ban don ga ta ga bor perkat ba kat ba ga por ba pitang ang pidei ro ban perkat ga jabing ayungan le next nde ban su le tumur to ba ga jo por mi de ban control habangi ang na nde ban su akrumar to le song sit nde kam ka to ba le song sit kam biang te nde ba ga jo por nde ro ban overacting nde ni de ban ja hagalenti suki jai de ban le ban de ban da bni abati ka jing ka haba ka por bani pak de ro ban perkat ka kong wong ba ayungan le Hadien kene kenang bangan la ban penreki ki bel to kumbang ila i lang baki film jong pi ki babon pila kai ki film mo ti kumban syukur tiang din no kat nutli ki film ki ba kat kum ka jingket mau jong pi pila dapang bat ka ka film ka babut ka ba pi pin pen mi ke film ti sa da do nyotli ta dan ba kham ko ba pawe ka de ka chakei ta kidan ro ta kum ga BR ta ga bam jam ta ga tukulen ta gitu kemanisaro agai mon kong te tangita ki film baki we ki film ki ba ala simta ba pro kum gajler hoy nga kelet ban ni thoi phi gajler kadai ka we na ki ka story ka ba ngasngop pang ba ban am kadai ka we comedian ka ba hala hato te ban kumba syukran ina barang bahar ki audience kinang pakai de kila lihat bat sampi aga por ba mal bagi agar kita ne ba komik palan ba komik ya kita ne mina utagan andai anda lele bada aga film kam da biang kata kam internet jo aga film kata ging ong ba haka drama ala ban penikat ialah ke jong ka sap ma ndrai haka film bade si phangkot de ka komang ro kam flow jo vi ta tip ba ketaga akro kom ak film jongi ka ba ngimyo jing kai ne ba kum hakano godor tang ba nga hal yaladi nga ong ba kam flow ba ka kom ang dai haga drama de ong ba 100% ma gabiang longkat kum gijing sko jong pi kamla ka drama ban ni ka kama film mo ti ba konel ka ka film ka babut pat kita ti lawan ong pi ka kumno ni ka ka film te ka film ni te ke ban mangila ya ini ka comedy te kan lang hi ka
Phlim komedi tang ba dang simpor ban penmi nama ha ban puson ba ha da yit bnia ba kanam long ka ba kibriu kin sngat tenat ramot om ba kan long ka ba pa ken reng sule tang de kom te biang pe ka ba kan kat to ba la ka burom ma ka jing itho jong ibriu ya ki ro andrei Hadien padeng sa ben pade ka to te kambiang te om ba gan sepek bat nan penmi Phlim ba Hadien ka to kan nipor bat nan de yit benia ba ya ki namba ka komedi te ka sem ching ba ban tho ban perkhe yo briute ban aro ga jo por ba tho perkhat la bru un rekhe nem rekhe kum joro u artis ngan bu hagane jaka buan piang pa spak kat kum ga jing kwa ga chonga ban hagita ga kom ba devan perkhat barok kiliang nang ba kan long ka ba pau bat ka ba kibriu kin yaro Terus ngutunan Pak Konel lembaga ni kejing keren jong ibat pi ngangit kem ki perlok jong ikin yo ya kejing bentoy ha ka bai de bat ka to ka benta ka nengkong ka bangi la ban bane ka de ka bam phalar nang ta pa de kejing ni le kai drama Hadien jong kejing ya bam phalar but ngila kta ro ka benta jong ka kamak Phlim jong pi ti ha ka bai de bat ka kam ruai menta pi dang ruai ni kumno ruat ta dum kram ruai so na ba ngatan jing pang sedem te la so ban ruai ko ta hi po studio de sẽ ngay chú vai tam bay po studio di bay yo off to ma de gum ba mi a stage and here no de kata
Te perlok kum bapili ing ilayo banyak keren badi Pak Konel. Hagan ke porbat ngatrai kum bapili tip boy Pak Konel ide benar tinggi kuah banyak sengo ya keren jong ikan dia. Daga ketin benar lani kata ka bagi ongka kentin ai men sim ki perlok ki jong iki pa haga ketin benar pat hagan ke por. Mah ti Pak Konel senyap ha ini por ku ai wo kulampi kejak da yong benar mah kam gi kentin kentugun pam la da em bathani poetry iwa ilan poetry wo pi jo snyau ke it snyau suk ma pi te ku ai wo kun ut pi la ni wo kamong pure pi kejak ini por la da tot iwo pi jo chon sim ha pi la da em Ani por man tak des nyango ya ni nong sa mama wa da wan ga jing ya kalam ke wa yo ga khubor che pi ki pai ba ki khon yang regentia hi wa wi wa tos nya bhai man wa tia che prang ha iwon ka sap ko emi ne ba ai man brui emi da jar ka sap wa bla tre kan rat de ewi em gasap urwai em gasap muchat em gasap unong chnasur em gasap man kiwa kam nga u le komik ni ki drama ni hagibon ki liang nado ki kam sport ni kiwan ki benta haga jing im yang i emi jajar gasap kwa ublai de nga kentua ipi waro wa syapa pi Open cebar, kita sab ko ba ublai tre kanda yang de EVP kenang wa inam buram yang pi ya unang ya une usai ini pertai haju ipor le wa inam buram yang kari wa kejat bro unang pau ko hakmat yang ko pertai di tin boleh cipon we ta khoblai shi bon Pak Konel nak benta ki kentin sneng kentin kraw bat ki kentin ai men sim jong pi samla jong kejela bat perlok lengba kini ke jingya keren jong iba ar Konel Phira ha kini ke program ki sao yang ki por ngila poi shaka bakut jong kini ke jingya keren bat ni ai khublei ya iba Konel ru ha ke jo ko por bat ni ai khublei ru ya pi ki perlok ki bala syak shitom bat ki bala plai krang ya kini ke por ke jong pi ba fin pat ya kini ke video bat ngai scam bat lengba kini ke jingya keren pin yo sya ya ke jing mentoy bat ya ke jing tip ka ba company ah ka ba drama nang ta ba ka ka ba iba Konel Phira ila le ha ka jing im jong i di sa shi sen parlok khublei shi bon ban ngai khublei ka por ba ka dor jong pi